Shubor nakaslem jong unongsan hima. Deputy Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba penchengai lang NSM ubaderu MDC ke Mokhar Pentor Umkra Constituency ulaong ba ke council kan shimkhia bah bede bat ke jingpen kala ye ke kernit ke bahan reu lane ke six schedule ha ke ba ula penkin mau ye ke bor ban pelat ye ke ain ke sorkar pedeng ban pentrekam tangling ba ke jing menjur jong ulat Henry hadin ke jing penkela ye ke six schedule haus nam khat khandai spa hanyo puar ke bor ban le kumta ke shongno ha presiden kari ulaong bakat kum ke six schedule kino ki an ki badai jong ke sarkar India ki bamya ha bat ke jet benreu ke bor ke shong ha ulat ke jela bat ulat ula ban pendu ye ke no ke an ke bamya ha bat ke rukom im ki trashnong ula ai nuksaru ye ki an bapher jong ke sarkar pedeng ki bakin thup ye ke forest act nang ta ke MMDR ke bayade bat ke jingti ye ki marpo phendo ha ka ba lada amwanra ye ke jing penkela ban ai bor no ho presiden kari ulat ke jela ulala ban pensange ni pendo ye ki an sarkar India bakinam trekam kumta ulaong ba ke executive committee kan sapet bah khnang ba kanu ke jing penkela ka bawanra da ke sarkar pedeng ye ke six schedule kanam long ke jingdo jing mentoy ye ke jat penreu ka six schedule ka banding ko kabor ban exam ni ban prai na kano ka central law kabamnya ham batni ki khasi batni ki tribal ki basyong hapo uput usam jong ka district council jadi kabor ka syong bait tanhaw gobernur hakanu kanu ka por ula ban exam ya kanu ka central law kabamnya ham batni nganaya pi nuksa kaborit daya krani ki Central Forest Act MMDR Act kabay de ka mining mentang yahap under the central kadam jintala wanra ya ka amendment bantan sparno hau president padatang gubernur tang si kentin na kalyang ka council of minister lala ban exam ya kan central law dream namar pakajing wanra eka amendment hau katnai spa yu kwa by ka exemption power jong governor la aino shau president kajing menta ke long pa u president unon snap ya ka council of minister juga state unhap snap ya ka council of minister jong ka union government kani kalolong kajing du nong kajong nya tung khu pun para piyong ka Limitation Act, para piyong ki Forest Environmental Related Act, para piyong ya kay day bat ka mining MMDR Act, mentangin no ma ban pelai ni namar ba la pendu no ya ka bor jong ko kita ngalong ijeng ai berit kadang ka jingkan ka ngamen ta kasi ngong bakani ka jing amen biang ya ka 6 dul menta kam day bandon ka jing du nong yani let's say run kin lengo akan dian kumnu bangi trilang hak executive committee kumnu gitu ka objektif ka jongi kalong simpelan clear pa kala dei ka por yang ni klam dapat yano ini trilang na ka benta bangin dum do nong hak por bawan ra ya ka amendment juga inuk sa ibarit ni hak jelang gidon ka state gidon ka district council gidon ki hima gidon ki raj gidon ki shnong gidon ki dong ka election na ka state na conduct na ka central election commission ko pan advise ka state election commission ka election na district council MDC conduct na ka state election commission kat kum ka election rules jong ka district council election na ki sim haki galengdo lale kat kum ki at bapher jong ki hima bat jong ka district council ka bangi ongka appointment and succession of chief and headman act 1959 ka election na kisnong lale kat kum ki dustur balale da ki hima na ka por irang impek bria bahaya kini na ki election ha kisnong ha ki right ka hima lasu generalize da ka ju ka election commission ngin poi ha ka jingdu nong ki bot takadaw ngong yepi kane ka amendment jongi ka bamenta ngidi bani tradition tam lada de ki rupai pa lada de ki
riurang ma kin sku ba bani ajing mutlang kenang ba amendment menta kan long ka jung mentoi na ka benda jung Habakili sa pang village administration bill kabala wanra da ka KHEDC haki snam kibala no but kabala sa teng klemle ay issue uba pensngain lang NSM ulapan kan mau bahadin baka VAB kala poi sa ka home ministry jong ka sarkar pedeng haki to ki snam kala don ka jingya kendo bat ka sarkar jella bat haka to ko por la don ba pasyaw yu ha kata ka jingya kendo lang da ka baong baka KHEDC kadai ban shimno ye ka VAB na ka home ministry Henry ulaong bahaga to kopor kumu CEM ulaong bakam dei ka kamram jong ka KHEDC ban le ya kata Henry ka dei ka kamram jong ulat ban pano ye ka VAB na ka home ministry ban pa byang sa ka council de ka khubor na ulat halor kita ki khat ar ni khat prantali ki mat ki ba ka council ka ha ban pensyai uni deputy CEM bamenta ka KHEDC ulaong bakidon ki mat ki bahap banyak keren ha kapor ka babiang bat ulong ubala khre banyak keren bat no halor ki mat ki bakta bat ki bakongsan ha ki jaka ki babiang am banyak keren ha surok yiki mat ka jaj benreu namar usyep ting yo kan poi penban syaklau kidon ki issue mo kamtam kum ki NGOs bagi we ki bakin hapan keren lakadai hasurok ladai ha kanuginu platform Henry kum yangi ki rangba nongelam hagi political party baper ki bang yong yelde ki di ki politician kadai ka kam jongi ban yakren hagi platform ki bangi dei ban yakren nang ba kan nomlong han ka jingdu nong yangi namar ki don ki issue ki bangi manlong ban kren open han ro ki bang ha ban yakren ha po indoor bar ngapron hagi saugen ro jongki office tri kam ki jongi ban penia chakmat ka kam ka jongi tadong ong yepi hoy kam ban mi sabat kam ban kam tam ki NGOs ban tawi kesukan jongki ki Henry kum yangi ki nong yelam hagi parti baper ini ki legislator la authorize yangi la jit yangi ban long ki nong mi khmat haying dor bar tawain ban ya side haying dor bar ban ya side hakino kino ki commission ki bagi la jit yangi ban ya side hakino kino committee bagi bu yangi pira dangai sajit kum udu khot jong away committee ban discuss ada ngama ban convince lang ya baro khot means I am wrong kabamun kadon uput sami ki baro Henry ban syuang ba yinyara lut ya ki issue ki jongi hasurok hamadan hamadya jongi ki rang ba nong ilam hagi political party kani kan ta sibon ya ki jundu kan long kan poi ka jundu nong yangi ngana ya fi small example village admission bill ka jongi ba haka jing sisa yimdei ban miss ya ka namar ba raya bun han kibaya keren harum haneng haka bukut hadu mentah ngimna bale dia ayu naka DCA ki phasho governor haka jingsha unumla ban forward sa home ministry there is no such provision la forward sa home ministry mi kanotli ki point hat ardli ki point ban ajisha pina taka daong ong yepi ka kam jongi ki nong me kman talong ba ngini ya song haki sa ko haki committee haki no ki platform ban ya discuss ki hakar kom ko badai but ban do it in such a way bakal mara kaji mentoy nyem ko ban hala dang don hat clear jo hatrai jo ulum ngini hala ngala poisa clear jo ulum nomara clear hatrai jo ulum ti poin nem poisi si clear jo ulum supaya begila sama ke dia mara la poi ha dit ada top height of the peak then they put the flag they ngi hangi teng nya hala mari sedang ya kam kada ngas kunong wa ka di kam jumi kunong nikmat ban pe ha ya isu bagi kan sim Habakli halor ka jingong bantung MDC ru na kita ki unrepresented tribe uba pensngain lang ulaong bahaga jing snojong u kito ki reolom ki ba syong ha Meghalaya ki layo ban shimbenta ban jet ha ki election MDC kumno ong bakim yo ban mi khmat hangni ha council ha ba ki lala ban ya shimbenta ha ki election namar ban thung MDC ka syong ha ka jing start jong ka sarkar ulat bat ki MDC yano on jet ban thung kum utau nominated MDC
Hajinya dia bukan ni. Kam dia bandon, bandong ba ya ki nominate MDC banwan naki on representative side. Namar haji snow juga kalau kan ni. Itu kita tribal di basong hamai kan ya. Kaya ban sistem bentah ke por budget ya MDC. Dia kuno binong ba kim yo ban mi kemat ang mi. Apabila ala ban participate haka election. Kata kam arais. Ni kan ni song be ka start jong ka sarkar, jong gubernur, bat jongi ban jet yano ban don kumki nominate MDC. Mau bah adin bakal poi home ministry kalau kita kendu barka MUA tu government na report kaba ladon bapa siau manore aka ji kendu langjongi baka state government ban ong baka district council kan recall no ya ka BAB na home ministry aka tu report ngalong CM mana mau em kam dei ka duty jongi ban recall kadi ka duty jongi governor ban recall na home ministry. Dan sabha yang mapisangi with a message from the governor about governor recall na home ministry upha sangi with a message but khat artli damakla khat artli ki point ki bang yapkan man perisai. See, this is the problem for us. There are issues ka banyah kren kum ki paranong yalam haki por ki bapin. I am ready. Gino di bakwa ban yakran ni jabagun ki belong sensitive issue. Come to my room. Let us discuss. Convince me or I convince you. Henry ban ya convince hasrok ngating yo ba. Ni poi sakla.